ban yo snow ya ke ba I doktor ya ke ba kinong kan kin yo ban pen snow ka bede ban kamat ban kunjuru kanong rim ka ba ka VVP party ka don ban pen snow na ka ban tajungi ta kan ke porsa sisen nga pryang subha kulum ipi we sha ka ka meeting ka mam ta ka janmit kon ku pleshe charngo Kulai shibun ba leki celam belong rombak shnong. Kulai shibun ya ga jingpiang subha ga jungpi. Lamba ga jingpiang subha jungpi kum u rombak shnong. Na kaliang jingi ke bawan hendeng la ya sngotra ya gane ga jaka. Bat ngi sngo komen ro ba kumba pilong hagini ke si ngilai phone ngilai kontak na ban ya penbet na komenta ga jingi ya bet jung gane ga meeting ga jingi. Tementa ngimna penslam ya kapor ngin khatsnan ya ga jingkran shi kentien ar kentien na MDC Badan Berom jingi iba kenjok lang rangtong. Tokublai shibun yai ba Nicholas Malay walong rukumu chairman jongga ad hoc committee nagbantagan nika by election MDC juga umsning beron hangne baban rikus bagros ibalong kum u treasurer jong ke party nantang idon ye iba marbut belong kum u presiden jong ka youthwin central body nantang idon ye ki peurang ba iba garlan ay kubli kerpang ye irang ba isnong iba leki ibalong hago cukup por kum parlok kum belapan snow nado ki por ki ba menswa ki nongkit kam cukup party baro ki nong kersan cukup party ki belawan na ki snong ki ba marjan kamtam ya pi ki nong song snong juga snong solai boy wala da ka jing pentip kalong kabom dabyang hadu kata-kata nomor ba ngila community ban ya yu I kambun ni ki nong solai Henry kumbang itip klem yo ban pertasnong kadaw kalong bak nakaliang inong to city sempak pertasnong te kata kade jumpa kelahi nakaliang jong unong papentip mo te Henry wala kataru ngiyo iya gajing mi renti jong pi kum ki nong song snong juga ni gajing solai ting ai kublai shi kadai ban ngida smokemen ngida smusngai kamen sim ban yo iya gajing kersan ya ke jing shania ke jong pi ki pai ba ya ke nongrim ke ba ke parti jing ke don kerpang ya I doktor Bats Kemberbo I belong kum u candidate jong ke voice of the people party nak bentagan ke election MP kelong ke ba ngisno sarong kum ke parti bat kum kinong kersan jong parti bangin yo kandidat balong kum Dr. Batskem. Hari ini gisngi habang alit cerum seneng don ki boong yang imat kum Dr. Ricky Tumyo Shu. Don ki ba persang wanong kum ta. Ngapa deng ngong kum Dr. Batskem rong yo. Nomor ba ladangi pensiong nong rim don sibun ki doktorat kakerdan doktor kade kekerdan ke bahetam haga pulih putih tenre kekerdan doktorat ru kadon lagi jong ki feel but I doktor Batskem ide u doktorat haga politics doctor in political science haga jing sisya kat kum gaji sutu jongi kum kiri upat ba hajing sisya wat banjang election barok ngiri banwan da ke background jong ke politics Jin ladang idon lele ke kriteria ba unu bayang election udai bandai u lakum nu kunuru UBA in political science ngatrai kata kerja dalam bahah adu kata tenri mentana kalian ke parti ku mga ong epi ke parti kelas sei ya Dr. Batskem nak mentakan ke MP election but haba ke parti ke basei kinu ki kandidat haba ke sei kinu ki kandidat umdai baka susai laksai matla kumbalong kiwe ki parti haba kasai kada petro ada utak kandidat udon em kapasti udon em ke jingla menteri kum uta UMP kum uta MLA lani kum uta MDC ladang ipet
ya kiwe ki parti ladangi pej haka election MDC haka election MLA ni haka nung election bunsin ban yo ban ai tiket yo no candidate kisat palet chua si ki pat ba mo ban pen i ba ki yo ya kajing kersan kajong pat ba ban pen i ba ki don ya kajing bon pat balada ki don em kata kapasti ban trei ka kam ada ki laan em ban trei ka kam kinum petan ni kata ki i ba ki don sipun kita kinong bot ai lak ai tiket ya hukum kita hendri na kaliang jong ka voice of the people party hawa ka ai tiket kada pej ru bau tau baki ai tiket udon ya kapasti but kam tam ban long kum member of parliament kum MP bangin susay la kasay do no uriu madan kam dei ke bosok bangin ya sa yang teh bo parliament ban namar ba ka parti klale e ka badai ngatrai ma piki pai ba bisa ki dala ka jong ka khamat haba doktor ki ejasan kon ukran po parliament baro kawai ka house ka ngap jar ka pecah skor ki jingkaran ka jong kum kita kinong yalam ki ba ka parti ka kwa bansai nang ni syakmat ban ngi skam ba ka jing sei jong ka parti ya doktor ki ejasan kon kadai ka jingjit ka papaka ka bagal na kaliang ka parti ka lapet benya hadu kata kata ya ka jinglong ka jingman ka jong i bat khamtam ya ka pasti ka ba idon banlong kum MP ban ya sai na bata ka jing ka jong i ki pai ba hang teh po parliament tiki pai ba nong song snong ba e jong ka snong solai kum ba pil ay ka jingkersyan nadu ka MP election ka baladap nilayo ya ka jing job ka badon burong nang ni na po mawati constituency da khan riu hajar tam ki vote jadi ka jing job ka badon burong ka ba ngila banong baro ka we ka dong ka than ka la pai khmat sa constituency ka jungi kum ka we na ka constituency ka ba start banjit ki nong yalam par ngai skam ba nang ni sa khmat kum ba phila kersan ru ka MDC election kublai shibun ni ka jing kersan ka jong phi bat ngai skam ba menta ka kentiru pindang don ka juk ka jing mut pindang yai pen skam ban idang yai tristom min la ban yo ka jing job ka bodon brom ha ka ni kenti ka menta but na kaliang ka jonga sa hisin nomor ba ngampat yo hi kanu kalat ban ya kendu bat ki pai ba jong ka shnong solai dengan sim kan ni kalat ban airo ka jing kublai sngungu ka manadu ka man sim ka jonga ban ong kublai shibun ya ka jing kersan ka pila ai hagini ki por ka bala no nadu ka MP election ka bala dep ka MDC election but nga weru ya piway bangin nang yai pen scam yala de but kanong rem jong ka parti ka bangidon kin pai ba anong kersan jong ka VPP habaki wan ban ai ka jing kersan lada kalong haga constituency ka jongi lani lada kalong hakanu kanu constituency omdei baki kersan nakadaw baki it yo no u candidate omdei baki kersan nakadaw baki it yo no breu unong yalam jo parti henry nakadaw baki sutu e kinong rem ki baka parti ka don kinong rem ki baskam kinong rem kilong kasensyar ka khadar ka bakhuj karukom terikam ka bakhuj kabangin ang la banwan ra e gijing kala na kabanta gani kadong kathan ke jungi anong keren penjurong e gijing keren ke junga tang ita jing keren lampang kendiat bareng skam ba I doktor bat skam I belum kandidat jong ke parti in sa ai gijing keren ke babnia but in sa pen itu kambai la de hapdeng jungi iwei tang de gintin khule sibun ulai ngor kui parok ulai Kulai shibun MDC badan berom jungi ya kejing keren ke jongpi bat juga foro kejing penpa ke jongpi ya kejing ai kublai nak benta ki pai ba jong